Te ka kyrteng jong ka subject kaba nga kwah ban ïaphylliew jingmut ka dei ka jingpang shkor haba kynja mynsiem kaba shyrkhei ha kine ki sngi kiba mynta. Ki jingpang jong ki shkor jong ki Khristan kaba shyrkhei ha kine ki sngi kiba mynta. Nga pynshong nongrim katkum ka kitab jong u Jeremiah. Ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 9, ki kyntien kiba ong kumne. Namar kim shym la sngap ïa ki ktien jong nga, ong U Trai, kiba nga la phah ha ki ïa ki shakri jong nga ki nongïathuhlypa. Nga la khie dang step bad nga la phah ïa ki, hynrei phim treh ban sngap, ong U Trai. Hynrei ka subject kumba nga buh ha khmat jong phi nga la ong, ka jingpang shkor jong ki Khristan kiba mynta kaba shyrkhei haduh katta katta. Kaei kata ka jingpang shkor kaba nga kwah ban buh ha kane ka por kaba mynta? Ki briew ba Khristan ha kine ki sngi ki por ki kwah ba U Blei un kren katkum ka jingkwah brai jong ki. Ki kwah ba U Blei un kren tang kum ka mon sngewbha jong ki. Kim kwah pat ba U Blei un kren kaei ba u kwah ban kren na ka bynta jong ki. Bun ki briew kim ju kwah ban sngap ïa ki jingïathuhkhana, ki da peit ruh ïa ka dur ka jong u briew. Bun ha kine ki sngi kiba mynta, haba sngap ïa gospel ki da peit ruh u dei ne em u pastor ba pawnam bha. Hato u don ne em ïa ka main kaba heh? Bun ki peit hato u nang ne em ban bang. Namar kata ki don ïa kane ka jingpang shkor jong ki ban sngap tang ki sur kiba subang. Ka gospel ka pahuh bha, hynrei ngim ju mon ban sngap pat ïa kaei kaba shisha ka ktien ka jong U Blei. Gospel ka jong u Matthias ka 24, 14, ki kyntien kiba ong kumne. Te ïa kane ka gospel jong ka hima yn ïalap ha ka pyrthei baroh, ïa kaban long kum ka jingphla ha ki kynja bynriew baroh. Ynda kumta keiñ kan jia kaba kut. Ka gospel ka pahuh bha ha kine ki sngi ba khadduh. Namar U Jisu u ong yn ïalap ïa ka gospel ha baroh ka pyrthei. Hynrei wat la katta ki briew ba don ha kane ka sla pyrthei, ki Khristan khamtam, kim ju mon ban sngap ïa ka gospel kaba shisha. Kaei kata ka daw ba kim mon ban sngap ïa ka gospel kaba shisha? Ki kwah, ki peit ïa ka dur ka jong u briew, ki peit ïa ka kyrdan ka jong u, ki peit ba hato u nang ne em ban kren ban pynbang. Ka daw kaba nyngkong ba nga la buh hangne ka dei keiñ ba lada kren ïa kaba shisha, la ka long ka balang ne hangno hangno, lada kren U Trai kaba shisha, ki sngew mong, ki sngew mong. Namar kata ki peit ïa u briew, hato une u briew haba u kren u pynmong ne em ïa nga? Hynrei ki klet pat, ym dei te ba u briew u kren ka lade hi, hynrei ka ktien ka jong U Trai u kren na ka. Ki sngew mong keiñ, ki sngew ba une u briew u beiñ ïa nga. La ngin phai na kitab Jeremiah ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 10. Haba U Blei u kren ïa ka Jerusalem bad ka Judia, kine ki nong Jerusalem bad ki nong Judia ki sngew mong bad ki sngew ba U Blei u beiñ ïa ki. Kim ju kwah ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule kitab Jeremiah ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 10, ki kyntien kiba ong kumne. Hano ngan kren bad ngan phla ba kin dup sngew? Ha khmih, ka shkor jong ki ka long khlem ot sher, kaba ong khlem ot sher, kaba khang. Bad kim lah ban sngap. Ha khmih, ka ktien U Trai ka la long ha ki ka jingbeiñ. Kim don ka jingsngewbha ha ki. Kumno U Trai u kren lem bad u Jeremiah? U Trai u ong, hangno pat ngan kren, hangno pat ngan phla? Ha khmih, ka shkor jong ki tang ki bangeit ha Jerusalem bad ha Judia ka long ka shkor kum ki khlem ot sher kiba khang. Namar haba kren U Trai ruh, ki sngew kumba U Trai u beiñ ïa ki. Kim sngewbha ïa kaei ba u kren U Trai. Ha kine ki sngi kiba mynta ha kajuh ka rukom keiñ, bun na ki para bangeit, bun na ki Khristan haba kren ïa kaba dei kum ka ktien ka jong U Trai, ki sngew mong, kim wan shuh ïa ka jingïaseng, ki sngew mong, ki kthang, ki pait dohnud, kim kwah shuh ban sngap ïa ka jingkren ka jong u. ne u briew ka jong U Trai haba kren ïa ka jingshisha. Ka mat kaba ar, ka jingpang shkor, ka mah haduh katta kine ki sngi kiba mynta ka dei ba ki kwah ban sngap tang kaba subang. Ki kwah ban sngap tang kaba subang. Bad katkum ka jingkwah brai jong ka doh jong ki. Ki ju kwah ba u nongïalap ne u nonghikai un pynsngewthuh ïa ki. Ki kwah ba une u nongïalap ne u nonghikai ka jong U Trai ruh, ne U Trai u kren kaei kaei kaba ki subang. Namar kata ngin phai ka shithi kaba ar jong u Timothi ka lynnong ba 4 kaba 3. Ka shithi kaba ar ka jong u Timothi ka lynnong ba 4 kaba 3, ki kyntien kiba ong kumne. Namar ka por kan jam haba kin ym shah shkor ïa ka jinghikai ba janai. Hynrei haba ki don ki shkor ba dait, kin ïakyntong ha lade ïa ki nonghikai kaba kum ka jingkwah brai jong ki hi. Kan don kane ka sngi kiba mynta, kane ka sngi ba ki briew ki don ïa kane ka jingpang dait shkor ba kan jam mynsiem. Kim kwah ban sngap kaei kaei kaba U Trai u kren, ki kwah ban sngap tang kum ka jingkwah brai jong lade, ka jingsngewbang. Ka jia naduh ki por kiba mynshuwa haduh ki por kiba mynta. Lehse ki long kmie ka jia naduh ka por ba dang khynnah haduh ka por kiba mynta. Lada ngin phai kitab Jeremiah ka lynnong ba 22, ba 21, ki kyntien kiba ong kumne. Nga la kren ha pha ha ka jingmanbha jong pha. Hynrei pha la ong, ngan ym sngap. Kane ka long ka rukom jong pha naduh ba pha dang samla bad pham kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Trai u la kren lyngba u Jeremiah, i khun jong u Josiah. U Trai u ong kumne, nga la kren na bynta ka jingbha ka jong pha, na bynta ka jingmanbha jong pha. Hynrei pha pha ong, ngan ym sngap, ngan ym sngap. Ha kine ki sngi kiba mynta ruh, haba U Trai u kren na bynta ka jingbha jong ngi, ngim kwah ban sngap ïa ka. Ngi phai ki sngi ba mynta ïa lade, peit phi. Ngim ju don por pule ka Baibl ba sdang haduh ba kut. Ngi ju pule beit tang ïa ki dkhot kiba ngi sngewtynnat eh, ïa kiba ngi underline kajuh shi kajuh. Naduh u January haduh December, kajuh ka dkhot ngi sngewsubang ban pule. Balei? Namar katu ka dkhot ka ai mynsiem ïa ngi, ka sngewktah, ka sngewthiang bha. Ki briew kiba klim kim ju pule shaphang ba ka long klim, ba long ban klim ka long ka pop. Ki briew kiba tuh kim sngewbang ban pule, la ong phi ba tuh. Ki briew kiba thok kim ju sngewtynnat ban pule ka Baibl kaba ong to wat thok. Balei? Ka shkor ïa ki dait boi ban sngew tang kaba ong ba ym lei lei, U Blei um map lada phi leh pop kano kano ruh. Ha kine ki sngi ki long kumta. Kim ju mon ban sngap ba U Blei u sneng ïa ki. Kim ju mon ban sngap ïa ki ktien kiba kyntu ïa ki. Ki ju kwah ïa ka ktien kaba khroh ïa ki. Nga kynmaw uwei u pastor u ong kumne. Ki don ar ki pastor. Uwei u pastor u ong ïa une u pastor kham senior. Phi te pastor, man ka balang ba phi leit shibun briew beit ma. Phi ai dawai aïu ne phi don jadu aïu? Kylli une u pastor ba kham rit ïa u pastor ba kham heh. Ïa u pastor ba kham heh u ong kumne, ka balang kaba nga don ka dap te ka dap. Te teng teng nga sngew ba nga rah ïa ki sha ka dujok. Namar lada uwei u ong ba pastor nga te nga leh kata phi, o nga pop phi. Nga pat nga shu ïa ki, ym lei lei te wan ki seng noh. Lada u ong ba nga te nga la tuh phi mynnin, nga ïa ki ym lei lei da tuh ruh ale wan ki seng noh. Nga sa pat pynban ïa ki, nga khroh ïa ki. Te ngam ju pyni ïa ki ban ong ba ka long pop ban tuh wat nangtu. Kaei ka jinghikai ba ngi ïoh ha kine ki sngi kiba mynta? Bun na ki balang, bun na ki para ba ngi shu kwah ba ki briew ne U Blei un khroh ïa ki, un ong ale ale wan kein nga ïeit ïa phi. Hynrei klet pat U Jisu u ong lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa ki jong nga. Bun sien na ngi kylli, phi ju sngap ïa gospel, phi ju sngap ïa ka ktien ka jong U Blei? Ïa hooid nga sngap. Hynrei bun sien haba kren kaba ngi leh pop ngim ju sngap ïa ka. Ngi sngap kiei kiba ai mynsiem, ka ong ba la ngi sngewsih ngi sngap, ka ong ba Trai u don hajan ki ba pait don. La ngi thait ban trei ban ktah, ngi ju sngap ban ong ba to wan khia nga ba thait kiba khia, nga chingkit te ngan pynjem ïa phi. Lada ngi la leh pop palat ruh ngi sngewthuh ba ngi la pop, ngi ju sngap ïa ka ktien kaba ong kumne. Ngam shym la wan na mynta uba hok, hynrei na bynta uba pop ban kylla ba mut. Ngi klet beit ba ka ktien ka jong U Blei, ka jingthoh kane ka Baibl kam dei tang ban kyrpad ïa nga ïa phi. Ngan pule ka shithi kaba ar sha u Timothi, ka lynnong ba 3, dkhot 16, 17, ki ktien kiba ong kumne. Ka jingthoh baroh ka long ka pyrsad mynsiem da U Blei. Bad kaba myntoi ïa ka jinghikai kaba nyngkong, kaba ar ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok, khnang ba u briew jong U Blei un ïoh long janai haba la pyndap biang ïa u sha ka jingleh babha baroh. Phi, ka jingthoh baroh ne ka Baibl ka long ba pyrsad mynsiem ban pynmyntoi ïa ngi ha ka jinghikai kaba nyngkong, ka hikai ïa ngi. Ngim ju mon lada uno uno re u pastor ne u briew un sneng ïa ngi. Ngim ju mon. Hynrei ngi klet ïa kane ka bynta. U Blei um ju kren tang ban ong ba nga ïeit ïa phi. U Blei u hikai ïa nga ïa phi. U Blei u sneng ïa nga ïa phi. U Blei u pynbeit ïa nga ïa phi. U Blei keiñ u ïalam sha ka jingmlien ba ngin leh ka hok. Wat nym ong ba utu u nongïalap um nang u pyrshah ïa nga, u sneng ïa nga, u kynthoh ïa nga. Ym dei ba u kynthoh. Lada phi don kata ka jingmut, phi long kum ki Jerusalem bad ki Judia. Haba U Blei u hikai, u sneng ïa ki, ki ong ba U Blei u beiñ ïa ki. Ïa ka dkhot kaba ngi la pule mynne. Phi wan ïa ka jingïaseng. Wat wan na jingïaseng ban ong ba ngan leit jingïaseng mynta ka sngi, u dei ïathuhkhana uta u pastor, te kham bang te. U ïathuh uta de, u kham thiang, u nang pynrkhie bha. Phi wan jingïaseng ban sap ka jingrkhie ne ka jingpynrkhie. Phi leit jingïaseng, duwai ha U Trai, Trai, haba nga leit sha ka jingïaseng ko Trai, ai ba ngan ïoh ka jinghikai na me. Kren ko Trai ha nga ka mon ka jong me. Pynkylla ïa nga Trai. Pyni ko Trai ka lynti kaba dei na bynta ka jong nga Trai. Hikai ïa nga Trai. Kata ka dei ban don ha ka jingim ka jong me. Ha kane ka sngi kaba mynta nga wiar ïa phi ko para bangeit. Lada phi don ïa kane ka jinglong jingpang shkor, ban kwah ban sngap tang ba bang, ban shu bang, kiba nang ban pynsngewrkhie, kiba nang ban pynjakor, kiba nang ban baria ïa phi, ban sngap ïa ka jinghikai, tang ka jingkwah brai jong ka doh jong ngi. Na kitab Jeremiah ka lynnong 25, ka dkhot kaba 7. U Blei u kren ïa ki Judia ha ki por jong u Jehoiakim, bad u kren ha ki por kaba mynta kumjuh kumne. La kumta ruh phin ym sngap ïa nga, ong U Trai, khnang ba phin ïoh pynkwah ïa nga ban bitar da kam ki kti jong phi ïa la ka jong ka jingsniew. La ngi nang don ïa kane ka jingsniew ha ka jingim jong ngi, ka jingsniew dait buit, ban kwah sngap ïa kaei kaei kaba thymmai lehse, hynrei kam don ha ka ktien ka jong U Blei. Ka jinghikai kaba kyrdoh ïa phi. Phi kwah tang sngap tang kita ka jinghikai. Kylla kaba mut noh mynta, U Trai u kren lem bad u Jeremiah u ong ba phi pynbitar ïa nga, phi leh. Ngi leh Trai ba ka jinghikai. Trai, kaei ba nga kren ka Trai, to ai ka long la Mynsiem Bakhuid ïa ka jong ngi. Ba ngin kylla Trai, ba ngin sngew Trai, ba ngin wan ka jingïaseng, ngi kwah ban sngap ïa ka ktien ka jong. Ym ka mon ka jong ngi Trai, hynrei ka mon ka jong ngi. Kylla dur ïa ngi Trai. Haba ngi wan ka jingïaseng, to ngin ong, Trai, to kren ha nga kum ka mon ka jong me, khnang ba ngan ïoh kylla ka mon, ba ngan long ban pynthymmai ïa lade. Ym ka jingkwah brai ka jong me Trai, hynrei ka mon ka jong me. Pynshai por ïa ngi Jisu kane ka jingmut. Haduh mynta shi bam bam jingkut nga aiti lem bad Mynsiem jong U Trai ba U Trai mynta bad ha la ka.